แต่เป็นเนี่ยก็บาละอีกตัวจนมาองว่าโอคนรัฐสงมาอูองวัดจุอดอยู่กบาเตอลาดาองวัดอดอยู่กบาก็จริงทุกน้องก็ได้ยนอก็ได้ยังอยู่น้องแรบทำตามกินน้องแรบหาปังับมีอีกี่ประดอกประสนามก็จะมีกัดน้องก็จริงอีสังสดหากบากิมยอสุบันอดบันลุมบันลังยกบ่าวขาวว่าคิลาเรบสตอมเจนักเลี้ยงจะมีสงาวขี้าทุกกระตาบันเคลมยอดที่ยกบ่าวขาวบังคิลาเรบสตอมบารอซิสเนมกันนี่ก็ได้กินทรีสตอมกุมตาอันเดวละอีมียอบันอดบันลุมบันลังยกบ่าวขาวกุมตังยอบันบามบันปันดับก็ยังเสริมก็จะมีagak silenter ke im ke dong ke mata nak liang jonga kum un nong rep wei ni kinong rep le se pen pau ke ni jing sok ya ba kum kinong yalam kum no ki snow ha ba kum ni ngat sai la ta mata o konrat sangma kum u chief minister kum nong yalam la da an ong yu ko konrat sangma wat Reiso kum ucip ni start kum no pis ngau kum no un ngau la dangin ong ba wat su long su kum u chip ni start kata ka long ka jing kali namar pa mu hi kum ulong yalam don ka jingkit kli da ka ba ong pun ban i no ni ku ba khaw bang la rep kum ni ki kata ka jing mut na ngau ba kam long ka ba bha kum ki pat ba ngi dei ban don ki jing sokya lang la ka ban ta jong ki tu kinong rep baron stay spot border area ka blok 1 blok 2 stay namar bagi kindo ke jing ka ba hadu kata-kata te kedon kam ya kinong yalam ki banlong sisa ki badon ke jing iet ka sisa ya ki jat mengriu la jong ki dei hok ban yada kumno kin ong pen ban wat ot ke jing sisa kan long kum ke jing ajing mut la dei ban ong pen ban kum nia kan ya ka Sarkar Assam banyak keren suatu lah kalau kum menurut kadai ya ka Sarkar jongka jalan kalayahi iki bos ke bahlor bakin ong lane banyak keren bak Sarkar Assam bagi dei ban sa ban ot ban lum ya ukbau khau ya usok ubakila thung langta NC penbaik hadian ya kata te kadai kalenti ban su ong pen ban yu ni ukbau bal thung kum nien ong pen ban wat utsu kata tekam la long tena mar takadaw nagaliang jungaru kumnong rep hi nga kawa ban ai men siam lang yang iwei kum ki nong rep nane kum ki para nong rep baro ki para nong kham tam jong kai jalan khalaya ka be ki jong yi bangin don ni kan kan siam ka jing ya sothu lang ban ya tip lem iwei ke kani ka de ka bangta ka ba ngaru kum uwe unong somsnong ane kum uwe unong rep na kersan ya kan ka banta ka ban ong ba ya gitu kinong rep ki badon ha pola pangap phin jak sat ba kum no phin yo ban ot ban lum yo ku baw khaw ba ngada kerpat bu i ka bor ka bah lor ba ka dei ban thau kilat kenti kum no ban yada kum ba ki we ki wa kum no ban yada ban yo ban ot ban lum ban lang te ku baw khaw nang ta ka Sarkar kan sim pa le ko sinjam ban yada ya ka lala ka de ban le kun noro na ka jong ketika Jakarta ba ya kini mentabat ka Assam te kata ka dong ka jing terus ngono ka liang ka jonga